khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Namar ka jingïakynduh jingeh jong kiba bun ki shnong bad ki longïing kiba duk kiba don ha ka thaiñ Mawhati constituency na ka jingwan lynshop jong ka khlam jingpang COVID-19, u Bah Julius Dorphang uba long u MLA barim jong ka Mawhati constituency, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng Hynñiewtrep National Youth Front Northern Region, u la bteng ban pynpoi ïa u khaw sha ki shnong bapher bapher kiba don hapoh kane ka Mawhati constituency. Ha ka jingsam ïa une u khaw, la sakhi lang da ki nongïalam jong ka seng HNYF, kiba kynthup ïa u Bah Adelbert Nongrum, uba dei u General Secretary, lem bad ki nongïalam jong ka Mawhati Constituency Political Committee, ha kaba ki la aiti ïa une u khaw sha ki nongïalam shnong, ki ban sa sam pat sha ki longïing kiba duk ba kyrduh, kiba donkam shisha ïa ki lad jingïarap ha kum kane ka por.